U Myntri Rangbah barim ka jylla, u Dr. Donwa Detwelson Lapang, u la khlad noh mynta ka sngi, ka 12 tarik Nailur 2025, hadien ka jingshitom ka la ban katto katne por. U la khlad ha jaka sumar ka Bethany Hospital Shillong. U Dr. D.D. Lapang u la dap 96 snem ka rta. U Dr. D.D. Lapang u la mihkhmat ïa ka Nongpoh constituency naduh u snem 1972, bad u la shah rem noh ha ka sien kaba nyngkong ha u snem 1993, hynrei u la jop biang haduh ba un da shongthait na ka politik ha u snem 2018. U la ïeh shadien ïa i kurim jong u, i Kong Amethyst Blah, bad ki bahaïing. U la long Myntri Rangbah ha u snem 92 haduh 93, bad u la long biang ha u 2003, nangta u la shimti biang kum Myntri Rangbah ha u 2008, hynrei ka sorkar jong u ka khlem noh. U la long biang kum Myntri Rangbah ha ka sien kaba san ha ka 2009, hynrei u la resign noh ha ka 2010. Baroh ha kine ki snem u la don ha ka Indian National Congress, shuwa ba un mih noh bad ban pynïasoh sha ka National People's Party, NPP, haduh kane ka sngi. Kane ka jingkhlad jong u ka dei ka jingduh ba khraw ïa ka jylla kum uwei na ki riewsaiñ pyrthei uba satar bha bad uba noh synñiang ïa ka jylla.